Khublei phi ki paralok sa shisien pat, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka video kaba mynta. Ba ngin ïoh ban ïakren ïa uwei pat u kynbat uba mih bha ha ki lynti ki syngkien, u mih bha ha ki jaka ba long sngem, u mih ruh ha ki khlaw kseh, ki khlaw kseh, ki khlaw bniap, u mih bha une u kynbat. Uba lah ban sumar ïa baroh ki jait jingpang, lah ban kheit ïa kine ki sla, ïa u met bah jong une u kynbat, i lah ban bam kumba bam jhur im. Ngi lah ruh ban shet ïa ki, ngi lah ruh ban thad pyntyrkhong bad sa dih kumba dih sha ïa ki sla jong ki. Ki sla ki long kthang namar ki don kita ki tannin sa ki. Ngi lah ruh ban ïoh ïa ka vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin K bad ka thiamine. Ki don ruh ïa ka flavonoid, ka tannin bad ka uroslic, rosmarinic bad ka oleanolic acid, kiba don ïa kata ka anti-inflammatory bad ka antioxidant. Ïa kine ki kynbat ngi lah ban pyndonkam ban sop ïa ki jaka ba mong lane ki lah ban pynkhiah kloi ïa ki jaka ba mong. Ngi lah ruh ban sumar da kine ki kynbat ïa kiba don jingpang cancer, na ka bynta kiba don ka jingpang shini, diabetes. Lah ruh ban sumar da kane ka dawai ïa kiba don ka jingpang herpes simplex virus, HSV, kaba dei ka jingpang ïabit kaba dait ha ki bynta jong ka shyntur bad ha ki bynta ka jinglong kyrpang ki kynthei bad shynrang. Ka ïarap ban pynduna na ka jingpang shit, ka pynduna ïa ka jingpang dait ryndang ha bajirhoh, ka pynjem ruh ïa ka jingpang pynhiar. Lah ruh ban sumar da kane ka dawai lada tlot u kulong snam lane u dohnud. Ïa kiba don jingpang ha u kulai lah ban sumar da kane ka dawai. Lah ban sumar ruh da kane ka dawai ïa kiba pang thyroid ban pynduna ïa ka jingat ne ka jingheh jong u thyroid. Lah ruh ban sumar ïa kiba don jingpang ha ki jymbuin bad ka jingpang at ryndang ne tonsils. Lah ban pyndonkam ban sumar ïa ki dien mong, ki jaka ba mong ba don na shapoh bad na shabar ka met jong ngi briew. Kine ki kynbat lada ngi bam ïa ki, ki ïarap ban pynkhuid ïa ka snam, pynbha ruh ïa ka snieh doh. Ka kyrteng ba pura jong une u kynbat ki ong u dei Prunella vulgaris. Te nga kyrmen tang katne, nga ngeit skhem ba phin nang ïa ap ïa kiwei kiwei ki video kiba ngan nang pyllait na kawei ka por sha kawei pat. Sngewbha ban subscribe lada phim pat subscribe bad press ruh ïa katu ka bell icon khnang ba katba nga pyllait ïa ki video kin paw ha ki mobile jong phi bad phi lah ban peit ïa ki video man ba nga pyllait. Te nga ngeit skhem tang katne, khublei shibun.